Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakunhu ni lek kai jong Nangkiew Irat SC kalayo ban Korea ke jingjam ha kelumpung ni lek kai football invitation knockout football tournament arajar akula hedo artusau ya kabala Pynliem dengan Hedystone Sports Social and Cultural Club ke jingjam jong Nangkiew Irat kadai hadian bakalala ban Pynliem no dalai go la ar ya ke Kith United FC ha ke jingi lek kai persha kabala long ha ke santarik ubanai kelalingkot arajar artusau hamadan Hedystone haba phai shagate ka jingkon hapreng ki artali ki kanhon Nangkiew Iran kalayo ban penki ya ka gol ka baningkong ha ka minute ka ba arkusaw lingbao Hedystone rangslang henry ha ka minute ka ba sapulai ka Kith United lingba ka free kick kalayo ban pen phai kala lingbao Leverson ya pnya shu a ka jingkon ka Kith United kalala ban pentam da ka ba thap ru ya ka gol ka ba ardo ka men lang marthong ha ka minute ka ba sapusan henry ha shwa ban kutno ha ka khandai po minute Nangkiew Irat kalayo ban pen phai kala pat penya khad biang lingbao Hedystone rangslang haba peteng ya ketika jing elek kai ka extra time Nangkiew Irat lingbao uju orang elek kai besyakman Hedystone rangslang melayo ruban khuru ya ka hat-trick ha ka minute ka bashi spa iwe kalayo ban tap biang ya ka gol ka balai ka balong ka gol ka jingjob ya ka Nangkiew Irat pat rung senan sa ka quarter final jong ketika lumpung shu a ketika sngi ya ka nam man of the match ayo ban korrido Hedystone rangslang na ka Nangkiew Irat SC. Muere. Give up!